U Conrad Kongkal Sangma, Myntri Rangbah ka jylla, u la ong ba ka sorkar lyngba ka tnat PHE ka la mang haduh 13.12 klur tam na ka bynta ban pyllait ïa ki briew na ka jingkyrduh um. U Myntri Rangbah haba kren ïa katei ka phang, u la plie shuwa ïa u maw nongrim ban tei ïa ka skim um bam ha katei ka shnong ha ka 12 tarik Naiwieng, kaba la mang da 13.12 klur tam. Bad la sakhi lang da ka jingdon u Bah Sosthenes Sohtun, MLA ka Jirang Constituency, u Bah Victor Rani, MDC ka Jirang Constituency, ka Kong RM Kurbah, Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District, SE ka tnat PHE, bad kiwei kiwei ki officer ka tnat PHE, bad ki paidbah. U Conrad u la ong ba ka sorkar ka thmu ban kyrshan ïa ki paidbah, ban pyllait ïa ki ban ym donkam leit tong um shuh na ki kor um, hynrei lyngba kane ka skim um bam thymmai ba la tip kum ka Jorabat Combined Water Supply Scheme, ka um ka la poi hi ha ïing, ha kaba yn pynpoi ha man ki thliew ïing ïa ki paip um, lyngba ka Jal Jeevan Mission. दोस्तों, मैं ज्यादा नहीं कहूंगा, क्योंकि मेरे पहले जिन्होंने स्पीच दिया, आपको इस प्रोजेक्ट के बारे में और जो अलग-अलग काम है, उनके बारे में आप लोग को डिटेल में बताया है। जल जीवन मिशन, जो एक बहुत ही जरूरी एक मिशन और एक स्कीम है भारत सरकार की तरफ से और मेघालय की सरकार की तरफ से। हमारा ये मकसद है कि हम हर घर तक नल देकर पानी आप लोग के घर तक पहुंचाएं। आपको जानकर ये हैरानियत होगी कि 2019 से पहले टोटल करीब करीब 6 लाख घर हैं हमारे रूरल एरियाज में, गांव में। और आपको ताज्जुब होगा कि इन 6 लाख घरों में से 2019 से पहले सिर्फ 4000 घरों में नल से पानी मिलता था। 6 लाख में से सिर्फ 4000 घरों में, यानी कि 1% से भी कम घरों में नल था। लेकिन आज हमारे डिपार्टमेंट, हमारे chief engineer, mission director, सभी पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स और सभी पब्लिक के काम करने की वजह से आज हम लोग इस नंबर को 4000 घरों से आज करीब करीब 2 लाख घरों तक हम लोग पहुंचा पाए हैं एक साल, डेढ़ साल के अंदर में। और हमारा ये लक्ष्य है कि हम लोग 2022 दिसंबर तक, हमारा ये लक्ष्य है कि हम लोग इसे पूरा कर कर पूरे 5,80,000, करीब करीब 6 लाख घरों तक हम लोग नल से पानी या जल पहुंचाएं। This is a historic day and a very, very important day that the villages of Jorabat, Mawsmai, Amphangri, Umpher, and other villages, including some of the schools, that they will get the benefit from this scheme. This Jorabat Combined Scheme, it's a scheme that I've always working hard to put pressure to our Honorable Chief Minister, the Minister in charge PHE, Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, who is not here. Even though he is not here, but he is very kind enough to the people of all these adjoining villages that will benefit from this scheme. And my pressure will not end. My pressure will not be succeeded Without the hard work of our officers, starting from the Deputy Commissioner, Commissioner Secretary, Chief Engineer, Additional Chief Engineer, SE, EE level, all the staff of the PHE department. They are working very hard to complete the sanction of this project. And I'm very happy on this day that this project has come through and the people will get benefited. I'd like to thank the government under the leadership of our strong and dynamic leader, who is very committed and work hard.